Shynrang Khasi te bun ba luiñ reng sha phi. Nga te ban ong beit ban shah beh ka tnga nei. Nga te ngan ai kes kylla beit. Te paidbah bad paralok baroh, ha kane ka video phi lah ban peit da la ki jong ki khmat ba u Bahdeng Dohtdong u ong ba ki shynrang Khasi ki dei kiba luiñ reng suda. U Bahdeng u la ong ba ngi ki shynrang Khasi lada ka lok jong ngi ka beh ïa ngi, ngi dei ban ai kes kylla ïa ka. Ba lada ka beh ïa ngi, ym bit ban ai ka kyrteng kpa ha kino kino ki kot ki sla jong ki khun. Te ïa ngin ïa peit ïa kane ka video da la ki jong ki khmat. Hato ka sngewdei ne kam sngewdei? Don na pdeng jong phi kiba sngewdei bad don na pdeng jong phi ki bym sngewdei. Shynrang Khasi te bun ba luiñ reng sha phi. Nga te ban ong beit ban shah beh ka tnga nei. Nga te ngan ai kes kylla beit. Ngan ong beit ïa ka birth certificate nei dei ban weng ïa ka kyrteng jong nga. Kam bit hi ruh ban pyndonkam ïa ka kyrteng kpa ïa ki khun jong ka. Nga te direct beit ngan ïaid beit da ka kes, ngan ong ïa phi. Pynduh ïa ka kyrteng kpa, wat ai ka kyrteng jong nga. Lada kata ka kynthei ka beh ïa nga nei, dei ban ai da ka kes ba ym dei ba ka kyrteng kpa kan dei ka jong nga. Sngewthuh. Tang kata te la biang. La kut syndon liah, dei en syndon. Balei liah yn shu use ïa nga ba ngan dei u kpa, hynrei katba ka mon ma ka. Kata te ka bym lah ruh ban long. Sngewthuh, dei ban sngewthuh ba.